Kidukojo ka hinyo Trap Youth Council ni ke HYC hinne ke sengi ka pratrik unailar kila ye kendo yu menteri ketenal puli puthi urakam sangma banyak keren halor ki mat ki bede bat ka puli ke puthi ha ke cela miglaya hagani ke sengi ke HYC klali idol khazru shau rakam haringkat ki mat jing dawa bat jing ai jing mut halor kumno ban pen bha ye ketenal puli puthi kum ke jing thau sa ka wei ke school ba lani ke State University Hashlong Kajing baha batik na nagabantagi school bakersyan ba kito gibam kersyan daga sorkar na lor kiwe. Mat ko ni kong kaban nakaliang kasing nila ay da ka jinto ni ta kasi pelomba bandon no ya ka State University sa kaway po no pa sulo. Ya kan ni kam nakaliang jong menteri jong ketenat politik ulah ong ni ba kan ni kam kadang don ha ka level ni keren ba chief minister ba kunjuru ba ke cabinet kamar ba uang bah kalian ke jingyo i jong uro kum berusamet ka idon kam don sa ka wika university ka benta ka baar ka ba mengingi la dawa na kalian jong production minister kolomba kumba pitip ka mentlia menta kala don ya ka wika university ka bagi ka Captain Williamson sangma university hati po nong ba tura tanpa hadu menta kan ni ka university ka lempat trikap Iway kimat kiba ngilay keren kalomba bak sorkar kan ai jingarap ya ki college kiba pair nama boleh lada ka sorkar kam la banderap kini ki college kiba pair kin shep jing ha ban pentri kam kamtam na ka jingdon lani kamtam na ka jing temu ban pentri kam ya ke NEP minta general office ka dalam selok di kumjuru ngingi kwa ya kan ka university jong ka jela ba ka off campus lani ka way na ki branch lani ka campus ka jong ka lani ka office ka di bandar hapo no pa selok di na kalian jong education minister ulah keren saya yangi ba ya kan ka kampun sale kemud ka Captain Williamson Sangma University Shillong campus kan don but ulaya thu ru yangi ba ka next academic session kemud la hawar hajar sau session kani ke university kan sa sekan patrakam laong baga jing pen kre ban thung UVC but ya ki PVC ki pro VC kin ka proses menta kali ya chakman but ula ayangi ya kata ka assurance bat kena ba ka senem ke banwan uang ba kunsa kin sa country kam no ya kani ka university but ka selong ru kan don ya kata ka kampus la ka jong halor kani ka university but kani ke jing kyu ba jong ka fees ha ki jaka puli ko per kalong ka ke bal ta ha ya ki samla puli ba ya ki kimi pa te na kalian jong ka seng nila dawa ba kala don kam no ban regulate ya ki ni ki fee da sarkar kam tam ya ki government aided institution but ya ki non government aided institution ani ya ki private school no boleh da pipe ha ki wei ki jala kum ka Gujarat ka Assam bat ki wei ki jala kini ki jala ki lawan ra da ka an ban regulate ya kini ki fees kisna ya ka commission but don kanu ka school ka bala ban penkiu la ni ban bu ya ka fee klem ka approval jong ka commission te kadi kalalong ka badon kam ha ka jala ka jong ni no bling la sung thu kolong ba ka jing thmu jong ki bobun ki college ban ya chak ma ya ka ni pi kan sa de ka we na ki daw ba kan sa kiu ka fees ha ki jaka puli ko pero